Sashi sen pat ni pedang sobai pi cakap Bible study ke bakum ke balang ni jupen bet si sen citio ha kene ke sin tho liang but ngangit ubleu le ker khui pi ma gini ki benai ke le dep no nama ke Bible jing temen besan bi le tam but ngi yo bon ke jing men toy na gini ke jing kai jing ke ketien juble ne ke kitab sam ke spa khat way ba spa khat ar ngi gini ke janmet ru uble udan man ker khui ni ma gini ke Bible study jing gini ke janmet ngakhat sobai pi ki long me ki long pa ki khon samla jo ka balang ban pro le ka por ban skap mi ka ketien ka ba kor ka jong uble ka ba ngangit kan long ka jing men toy ke jing em jing ngai kan long ka jing ka khu ka ba kraw ka jing em jing kan long ka jing tip kan long ka jing shampang la ka long ye ka nu ka benta ka ora ka jing men toy ya ka jing long ya ka long breu man breu jing kan nu tam ka ketien ka jong uble ngai ka don ka dor ka ba kraw ban ra ka jing ka khu ka jing em jing iwe tingi ya shakmat ini ka Bible sing ini ka janmet jong ka singi par ini ka sila da ka long ka bala singa kerpat ki ka bhawe pin bo iki in notebook ba ikolam ban thoi e khengiat namar se hanga ngasko ka long ka ba kham kerpang ni ka janmet ka jing puli hoi ka ba kham e ngasu thu hinrei ngai pat kan long ka jing toy ka ba kraw ini ka singap e ka to ni ka janmet jong ni ya shakmat ini ka Bible sidi ini ruang itu ka jing ruai ni ka kwat jing ruai jungi ni le ban penon brom yo blay la mai ka jing ruai ba kata kalong ka jing ruai ka ba shispa arpun rio ba shispa arpu saw min sim ba khoi tawan ka jing ruai ka ba shispa arpun rio ba shispa arpu saw sha bang ye poi shi ka ba study min sim ba khoi tuwan ka jing dum tu pen pran pen pet pen shaya lagi brio nang trei min sim ba sim ba pan nang tray men sim ba pan nang tray men sim ba pan men sim ba kui tu wan men sim ba kui tu wan men sim ba kui na bneng jing kula yaki priu pana popkin pai no men sim ba kut tuan ben klein ka jing et lord ka ding bonen pen me jing snow ada din tu pen du pen jam ki don donut ben jam ki donut ben jam ki donut o men sim ba kui tu wan men sim ba kui tu wan men sim ba kui na bneng jing la yaki priu pana popkin pai no men sim ba kut tuan ben ken du yaki priu ya lam shading pula halin ti bet putin mami hari klawada klau batu dam hari klau batu dam hari klau batu dam men sim bakui tuan men sim bakui tuan
ding ai men sim bakui to wan men sim bakui to wan men sim bakui na bneng jing la le ben gen do ya ki priu ba na pkin pai no men sim bakui to sa sin pat kumalong mane ka basrang ni pidang subhai piwe shagani ka Bible study ka kum ka balang ni penbet lima gani ka John mit sing thot ding but akot subhai pi bet na ai ka poetry ni ka John mit jong ni ka sing pa ni pet ya gani ka ban snap ba mi puson ni ka bentan ka tin ka jong ble para gani ka John mit nakwa bagi perkhat lang ni ka wei ka benta ka pangatip bat nga da sauti kna ba baro kum ki khun ki jong uble ba baro kum ki khun jong ka balan kum ki kristan ni tip ba bat ni nget ba ye kene ke benta tang koi ka jing ka jing e ka long ba koi ka long ba ngim ju kham ye kran pade kene ke benta ngim ju kham ye kran berkata ka long ka berkata ka jing puli ke bangi pe ni ka jami ka long shapang uble umen sim ba khut baro ngi tip bhai gani baro ngi nge ikani tang bang ngim ju kham ye kran ngi kran bhai yo uble ukpa ngi kran bhai yo uble umen sim ba khut rei yo uble ukun rei yo uble umen sim ba khut ngim ju kham ye kran what aki balang ki jong ngim da kran bhai shapang jong nu umen sim rei udran ka benta ka ba kraw ba haka jing im jingi kum ki khon ki jong uble kum mangalong mane ba ngim ju kham ye kran bun sin chapang ju henrei ka jing shisha pat ka long ka ni bang ni pet ya umen sim ba khut kat kum ka tin ka jong uble ni ba kan ni ka ya ka bang ni im kalong kapol la ni ka ya ka jong na do ka singi Pentecost hadu menta bat kanyai beteng shki babam jukut kadi ka por ni ka ya ka jong uble umen sim ko bun sin ni kelet banye keren sepang ju ha ka jing long bre ko jingi ko mau jisu la ka gospel yo honest long bakat saut ko bakan ru ong kumno nga duai hau pa ti un aya pi ya wei pat unong pentingen ubanyai sa lem bat pi halagarta kani kani ka jingkular ka jong Jesus Christ ublei ukun ya umensim ko ublei umensim ko ba ublei un pha no mai le Jesus Christ ba uni umensim ko unyai sa bat ni hadu halagarta mo ka wai no jang ka perthai ka ba mut ba umensim ba ko udon bat ni menta umen sim bakut udon batni menta ti ka jing pule jungi ya ka tin ka jong pule kalau tak ka jing pen kan mau ngi ka jami ka jing pule jungi ka tin ka jong pule ni small thu ba ha ka long pule don't lie ki person ha ka long pule don't lie ki person bar kita ki long ublei ukpa ublei ukun bat ublei umensim bakut bat kini baro kilong wei ublei ya kena ngetip par khoi kalong tang jing kau bat kini baro kilong wei ublei baro nitip nadu ke bare tam hadu ke bahe tam kum ki kristan nitip ikini henrei baginya shai kindiat hakabe dei baka kerteng ublei siapa nak mengakai keteng ublei begini saya kendiat ini kakitian pi habangi ong ublei la kalong hak jing duai jingi la kalong jing kran jingi la kalong hak jing ya thu khana jingi la kalong hak nu komenta kamut ka jing khot kabadai kelum ya ublei abang ublei kamut ka jing khot ka balong kelum ya ublei kamut ka jing khot kelum ya ublei ukpa ublei umen sem bakoi
ukun bat ublei uman sim koi habang ni ong ublei kamut ka jing khot kelum yikini kilai ha away namar kini kilong ublei bat kai ka bangasat shem bun sin habang ni dwai mga shmet nga experience kini takadang sa keren ka janmit habang ni dwai ni habang ni keren bat bangi penan kami kini ka kerteng ublei ngong ifi mane ka kerteng ka balong kelum jo kini laingut ublei ku pa ublei bukhon mo ublei mensim khoi ni pangi penan kam teng teng kini ka kerteng ublei ha ka jing em jungi ka kai ka baja ka long ba ka jing mut jing perkhat jungi ka jing snow thu ka jungi ka thobe apang yong ublei ka thobe bon sin sha ublei ukpa henring ini ban kan mau habang ni ong ublei ka tho kalong ka jing khot kelum ikini kilai we ka bang mat bangi tho ni khot lem yo ublei ku pa ublei khon pat ublei men sim ka ni ka common name ngalam ni ka jing ka teng ba khot kelum ikini kilai how we ublei yong ublei kam ton ka nu ka jing men sao kam ton ka nu ka jing pher ka byang bai ada ni khot ni roi ka nu ka la ye kumang ju put ni kumang ju duai yo ublei kam ton ka nu ni nga skwa ban pensai ni kan dia kalong tang ita kam nam ka jing pher ni ipan kam tang ya ublei ni ya bang ni duai yo ublei ni yo men tang ya ublei ku pa kam don ka jing pher ka byang be henry nga skwa ban pen ka mau ka dei pat ni ban ken mau be ki don laingut ha we ublei skap ha bat ki trei hala ki jong ki benta ublei ku pa ka old testament ublei khon ru ka bazang ka new testament ru shwa ka si pentecost but ublei khon uku men sim khoi na du ka si pentecost ha du menta ki trei hala ka jong ki benta henry skap ha befinam kulmar henry ki don pat ka jing idei na ka we ka jing trei sha ka we pat e ka ba ublei ku pa ukren ublei men sim ba khoi pendep ublei khon pendep ublei men sim khoi pen scam ni kata ki don ka jing trei ka jing idei na ka we ka jing trei sha ka we pat but sa ko pang orang ba ki pen scam ka we ya ka we pat ki pen scam ka we ya ka we pat dei na ta ka da mo so pi ba kilong ka we ublei pa ublei khun ublei man sukut kilong we ublei kam don ka jing pher nang ta to ke ka baca kalong ngidei ban tip bat sngo thu ngidei ban tip bat sngo thu yakini ka jing shisha ba haba la pendon kam mo ina kam ngin tho pha ngin bin ke mau bat kanyarap ipi bat si kalap no ka jimen toy apa pi ni pasang man puson nang isha khamat pat ban yo jing shai shu ikini bantai ngidei ban tip ban sngo thu yakini bahaba la pendon kam ban khot yo blei ukpa ningkong nang ta but sa ublei ukhun bat ka bakhat do ublei umensim bakhun kamut pat ba ublei ukpa ukam shua lani ukam long don board ni ulong kam long halor ni ukam don kam ban kini ki ar ublei khun ba ublei kamut ba ublei ukpa ukam long halor ukam kerpang ukam krau ba em kamut kom ta kilong ki ba marangkat hakabor bat kaburam bat kidon ka ju ka jinglong tan rai jongki ni de ban sung thu ya kani ni de ban sung thu kini ban kwa ban penshai kwa ban kan khindia ni kum ka jing penshai namar ni sa yo snow badon ki khun kristan ni bon ki khun jong ka balang ki badon ka jing so thu ya kini ki lai bi kidon ka jing ye pher ani ka kadan na pring jongki ka jing so ni so ublei upau khamlong ningkong khamapo ublei khun barang ta bapo du bimsun ni don kata ka jing so tho ni don kata ka jing so lesek ngimla ban ong kumnu ngangit bakani gali ja ka daw kolong namar bablei ba kerukam pendon kam jongi
Kadrukam pendon kam jengi yakini ki kerten pi. Nama bengi jipen kam kong pi nama haka jing long briu uban ning kong ti ulong kham halor. Ubat ulong kham apo. Ubalai ti ulong balai. Ni haka jing pen na haka jing dei jong blei kam long kom ta. Pi kalong kani ka jan mar ba kadrukam pendon kam jengi yakini ki kerten. Blei ku pau blei khun ba du blei men sim me khoi. Kumang long menen kong ni jipen kam nang kong yo blei ku pan ning kong. Nang ta ni sepen buat sau blei khun. Nanta sa ublei berkat do ublei men sim khoi. Katakan ki jipen kam jingi. Ba namar pangi pendon kam miki ngimla banong babaro bi ba namar ba abangi pendon kam miki isyong ikwa ban pendon kam baro ngimla banong baro ingot ka jo kapor. Bat ong iki baro langut chisin ong ni ong be ublei. Ba aba ong ublei kathau iki langut. Aba ong ublei kathau ikin lai hawe ublei pa ublei kun pada ublei men sim khoi kani ke chi so tho chunga kam dei ki don ka kerdan kani tang mar ba ngimla banong si sin nga banong ning kong yu ublei pa ublei kun ublei men sim khoi ni so ga chhe kam don ke chi pher hang ta ban so tho ka ban la nyata ni pen kam ni ka kerteng ka balong common ublei kani ke chi so tho ka ban ning kong ka bang don ban ka ba ki chi so ba ka long ba ha ka chi perkhat chunga kumang ong mana la ron ki ba kham so thu su sing nya pen shai nya rap lang pen tip lang ba kanong ga jing kru ni hat ga jing so thu ha kur kom perkhat jonga ba balai pengi pendon kam ning kong ka kerteng ublei pa buat se ka kerteng ublei khun buat se ka kerteng ublei men sim khun nga nget ye kani nga so thu ye kani ba la pendon kam ye kani kum kaya lane kapor jong ka jing tre jong ki haka slap perthei lani haka jing dei jong ki bat ubriu nganga sngo thu yekni bala pendon kam ki kat kum ka jing tre ki ningkong ublei upa haka po jong ka old testament nangta nando basdang ka gospel kawan kaya ka jong ublei khun bat nangta bo jisu le no ukular haka si pentecost kaya kaja kadi ka pos ka jong ublei men sim khoi kini barok ki jana mar korukom pendon kap na kaya korukom kaya bat ka jing tre jong ki aka perthei hapding jong ubreu ako bana ayo fikne ko ikenduk sabi ne kene ka bentaken ini pe ki kam ka apostle ka long ka basan ka khot ka bening kong ter hadu ka balai bat sam pi bat barok ngitip ikene ka jingja ikene ka kam ka apostle ka long ka basan iwi ter Pat hangni abangin puli ka kitin ka jobling ni yos ngong i ka ya ka we ka long yeng bakata ka long yeng jong Ananias bar ka safira kini shiku anu kini shikurim pat ka kum ka kitin ka jong bleng ni yo ba ni tip ba kini angut ki de ya ka we ka bri ni ka we ka jaka jong ki ar begli de ya ka jaka ki wara ya ka pisa jong ki khamat jong Petros jong apostle nak minta ka kam ka jong bleng Ika bas ngau si kalong nang ipuli ka tin job lay kalong kini arun kilay kut lupa ba kinom ay lut ikatak pisa ki ay tang shibenta. Ki ay tang shibenta. Pero kaya ka ba dyan, hakata ka por, hakata ka habali ay kita ka pisa, ikata ka jing lum jong ki na kita ka jing di joki kita ka pri, kasafira kam sim na don lang ringkat baru Ananias, lesi kadang don hiyeng, Ananias udon na kita akata ka jaka baru ay ikata ka jing yo jong hakamat jika apostol. Hindi kaya ka ba dyan, Mereka Petros badap tu mensim jong boleh mensim ko jong boleh tip usnau thu ke ka badan ka dok no jong Ananias uang yu Ananias kumni ki kentin ka khot ka balai bong kumnom ko Ananias hatu bale ba ustan ula pendap ika dok no jong me ka ban syukur ya mensim ba khoi bat ban buri no ru shibenta nagador kata gabri Petros usu thu ika jingle jong Ananias Bat lingba kanika ktin ka jong ublay. Ngis ngau thu. Bakanu kapap kaba ubri ule. Kapin ngau si ya ublay. Bat ngan ban biang sisi na bang ong blay hang ni. Kalaong ka kintup ya ublay ukpa. Ublay ukun. Bat ublay umense bakhot.
kapin sungsi ya blay. But Petros, badin magkataka daw, Petros hangni habo ong yu aningas balay bameshikor. Tani balay bamlalepop ya umensim bakhoy. Ong na mar ba usngoto ba umensim bakhoy. Ubalong ublayhi udon hangta batki. Namar kata kapor kaba Petros ukren yu aningas. Kadai hadin juga sengi Pentecost. Kadai kaba umensim bakhoy udon na kaperthai. Lahir cika perthai. Magadai kaya bat kapor jong u bantre bat ubreo. Uong nata kadaw Petros upenenkam ya ka kerteng jong u mensim bakhoy. Petros hang ni upenenkam ni ka kerteng ublei umensim namar ba udon ka jing snowtho ka baskem ba umensim bakhoy udai ublehi. Ubayringkat at benta baro bat ublei kun bat ublei umensim bakhoy. Lada ublei umensim bakhoy usosi ublei kun usnosi ublei ukpar usnosi. Pi kani kani kawai ni ka jing pinsya ba kamdon kanono. Petros ni ukran na kajing snow tho. Bakam don kanu kajing e pher ka kerdan. Kam don kanu hapeng jukini kilai ha uwe play. Ngide bansha ya kani. Ba lada kini kilai kidon ka kerdan jong kajing e pher. Skam ha. Ini ban syai bagi ni balik ki lai ngot mun ublei pa ublei khon ba ublei umen sim ko kidon ka kedan jong ga jinge pher kim ya long ringkat ki benta baro kai ka banja ka long kindon la ka jong ka jinglong kindon la ka jong ka jingsno kindon la ka jong ka jing yu i bat kumta ter makin ringkat ti kindon la ka jong ka jingsno Uwe un snow si ka jingle jong anes baka pisafra. Uwe palwang kampat lele kadam biang pi. Henry kamlong kumta namar baki don ka ju ka jinglong tenrai bat ki mamar ka akabor bat ka boram ki don ka ju ka jing snow ki don na dong shdong kilong kumju nama kata kadaw ki snow si. Abo umense mo ko snow si ublay kon umen sosi ublay kuparu sosi to anai fi nuksa hangi ki breu rasa ka don kanu ka jingjan tongonya keren han haka ying jonga shimet mo ka ja ka ying jonga tang pa deng ka ying jonga nai ken ki breu bon tang pa deng jingi haye sing don lai bat samot ha ying nga ilok jonga mi ki kon jonga bon rasa ka don kanu ka jingja ngila experience boni kita ki jingja ka jingim ka jingi Kajingja la jang nga shimet ya kita kajingja kalong normal kabiang bat nga ngam don ngam snow ngam don kanu kajing snow bitar ni kam don ka ya ka bade ban snow bitar kam don kajing snow kmen ye ka di man kalong kasulong kunto kat ba hakiwe pat kala blong hai lok jong ali ki khon jonga ki jing snow ki babon ki la rung ka jing mo chukhat ka do no jong ki Pika daw baro kalong namar ba nyimdon kaju kajinglong kumbalong ublay kumbalong kini kilai ha we ublay nyimdon kaju kajinglong nyimdon ru kabor kabamarengkat lakalong ha kabor perkhat lakalong ha kabor ban snowthu lakalong ha kabor ban yo i jingai bat kumta ter Katakan ke jinglong jung memang ngim long rekat hayeng ru nai kenya ke pertheng maria pi kisami ke jing kulmar ki bekat kini pertheng mablei ngim yes ngong thu ngi kulmar nga su thu katu uwe su thu katu uwe su thu katu uwe su thu katu uwe su thu shat se ma takadaw ngira ka jong ka jing su thu ngira ka jong ka bor ka jing ni takadaw kami kini ke jing kulmar ini kamlong kumta baru beri mamai kilong marengkap haki ki baro katenrai marengkat kabor bat kabo marengkat bat haki baro kilong marengkat ti kini kecingnya perkhat lesi yang dikajan met kan yarap ini ban kam so thu kendiat ye kan long ble ni ka god head ni su thu kendiat ba om don kanu ka kerdan jong ka jingye phe kia long marengkat haki ki baro
kilong marangkat haki ki baro. But abai kren ni ka nang tangi pai ka jing sedang. Ini pai ka jing sedang juki lai hawe. Abai kren ni ka jing sedang jong ka jing don jong ki baro kat kum ka tin ka jong bleng in shem ba baro langut ki don lupa na do bam jukut. But kinyai don ru shika ba bam jukut. But la nya kren ni ka bor bat ka buram juki. Kumalong mane kilong marangkat. Pipik ke kitab Genesis. Pipik ke kitab Genesis kalong kebening kong. Tanggal nong kebening kong kadakot ko ka tim kong no. Hakaba mening kong ublay. Ula thaw ye ka bening be ka kendo. Ki kan ong ublay ukpa. Ki ong ublay ka balong ka kerteng kelum jeng ni ki laingot ublay ukpa ublay khun ba ublay men sim ko. Ka pa pen pau ba baro laingot kila don na do bam jukot. Bat kin yai don ru shadu ka pa bam jukot. Ta ka de ka ba ni day ban so thu ban paji shai ka ni ka jing sedang ba ka jing don jikin bam jukut shuru ba bam jukut uble umen sing tu ni pha yang ka kitab chen sui we ka tu ba mani we lu thaw we ka bring ni ka ba om tang kata nin pe ka jing pelong ki jong uble baro ter pe ka tin jong ble kong no ba du ble ong tolong ka jing shai ka lenong balai Kau pasal badu blay lu I ke jing shai, bakalong ka papa badu blay lu punya klat ke jing shai ke jing dum. Nanta sukul ka bendri. Tu blay lu ong tolong ka swin beneng. Sekam. Kau ka bakandai, u blay lu ong tolong ki pan yelang sakui ke jaka kita ki ki ba apo ka beneng, batu ai kan kan pau ka ring kau kita long kum taken. Kau ka bakandai, ba u blay lu ong tolong ka kendau. Ba ka bakasau u blay lu ong tolong ka jing shai. Ublay. Kapa tahu ya kini ke jing don kat juga ni lain ngut. Nado ka sedang jo ke jing pelong iki ke baro. Fikir ni kapin shisha. Habis dia bor ke boram. Long kiwi kilong ki bamain kat akap iki baro. Jadi habis dia bagi jing sedang jongki. Kila don nado bam jukut pada pin shisha kum ka kitin bagi kitab Genesis. Kini nyarap ini ban sotu bakam don ke jing her. Pin juga ni lain ngut. Kaya nak pergi bangun sudu, bakam nak kejung pergi juga ni lain. Nang ta, ni bipat eka jing tray jung umen sim bakoi. Jing tray jung umen sim bakoi. Kumbali pe kam shakaman. Ki don laga jong ka por bar ka ya jong ka jing tray jung ki. Henry, kamut pat ngap ha. Kamut pat aka por ni ka ya ka jong ublay ko pala singal mga ka por jung ka Old Testament. Ublay ukun jong ka New Testament, but ublay umen si makut, ay kibentak ba kamsilin jong ka New Testament. Kamut begini kiyo tia ngay. Kim tip AA. Kim don benta AA. Kamut kunta. Kamlong kunta. Balarang niya pet bahaya ka tin ka jong ublay. Tado ka basdang hi kamalong mene. Kadon ka jinge trailang namar kilong uwe ublay. But kamtam hagani ka janmit abang iya pulis pang ublay umensim bakhoy. Ni ya ka involvement ni ka jing tray jong u. Ni ya ki benta ka ba pher ka ba unu musim udon ka benta. Nado kapor ka ya, le kapor ni ka ya jong ublay ukpa. Kapangila man ang nado ka po jong Old Testament. But what ado ka po jong New Testament ru. Kat ba ka ministry ka jong ujisu, ka jing tray ka jong ujisu, hay ka perti ka niya ni ka jing don ren kat ka jong ublay umensim ko. Kamot ba hakaya ka jong ublay tip kaya ka jong em udon ka enva utray. Ka don ka jing tray lang hapin jing ki lai hawe. Heneng ide ban ken mau ya kani. Baki kamna ni ki jing tray jong umen sim bakoi aka perthei lani hapdeng jong ki breu. Kam sedang naduk ka po juga si Pentecost ke mabun ni sengutu ka sandu si Pentecost em. Kam sedang naduk ka si Pentecost lay ngin shem haki bentang ke babun jong
Old Testament but ke New Testament yelsi ka bangin si pet kam ba dia umin sim bukhu ula tre lupa Hendrik ka way ka ba ni de ban snow thu but nga nget ye ka ni ba uni u blay u balong away u jet ban pen pau yeladi show briu ni show ben riu ni shaka perthei hakilai teli ke benta lingba u blay u kupa u blay u khun but u blay u min sim khun u jet ban pen pau u blay u jet ban pen pau yeladi shaka perthei ni show briu hakilai teli ke benta lama kini kilai hawe u blay ti kermen bagani ka jingjia ka jinga pulia jinga gani ka janmit ka nyarap ini ban khamtip but snow thu ya u play u men sim khut but ru ya ka benta jong u ka bo don ban le aka jing im jungi shimet but ru ba un yo ban pen pau ya le di lamba ka jing im jungi kum ki khun ki jong play ki ba im ha ka ni ka por but ka ni ka ya ka jong but ru ke mau phai ka ni ki ba ni don ka hok ni don ka benta namar ka di ke jing ai su ha oblay ban yo ma ya ke jing kerku ka ba oblay o men sem ba khoi udan ban ai ha ka jing im jonga ba che fikum ki khon ki bang nget ki jong dan bun ki jing kerku ka ba oblay o men sem ku udan ban ai ka jing im jonga ba jong pi ka ba kum ki khon jong ni don ka hok ban yo e ka jing im jongi knang ba ngin la ban im kham ba kum ki khun ke jong blay kum ki kristan ya ka ban penon borom ya ka kerteng ka jong blay len ba ka jing im jongi ini biteng ini ka ya ka bible study next week maka ta kalong ni pe si ka jing tre ka jong blay ha kan ka old testament ngin la ban pe thik pathik ini pe khindiat ba kan ba ban ni pe khindiat sa puli hima phile si ublay unang ai ka jing shai chu pi ba pila ban priyari ka jing tip pi spang uni ublay uba kraw ublay masi uba kraw ka uni ublay ngin yo man tip chu hangaw le si wai tang khindiat la dang yo khindiat pipen roy ka to ka jing yo khan second kam roy ka jing im pi ba kiwe ka baran sound dong ju pi wat mangaro ngan yo ka jing kerku na ka jing tip ka ba min sim ko ni ublay umen se ku do man kerku ka jing im jong pi to ublay ka ku me ne ka tayo ju ni ka singi ju ni ka ni ka tayo barang sa ju ni ka pnai unyai kerku ka yeng ka sem ka jong pi baro un palat ni ki jing snew ki babun udon ka bor ban le komta un palat ni ki jing pang jing sitom un palat ni ki jing pinchoi kamta un palat ko try na ni ka thama jo ka jing kum ki kristan ha ka jing le jing ki bor jong ka po ka ni ka jan me chob ni pin ko ni ka bam si to ni duai ini ai ngo yo play mang ni ka benta ke ma ban duai lem na ka ma jong bo play orang pen sha shu na kat bangala ban yo ban share ni ka tin ka jong play duai yo play no ai bo ringa ni duai ru nam ta ka jing sup ka jing san ni ka ri ka be ka jongi ka jing sup ka jing san ha ka ni ri ka be ni tep ka ri jing ra ki kan ram ki babon ni duai ba pang covid hoi ni no play ba pang covid ni duai ma ka jing sup jong ri ka jing ni bi ki bol ka jing bamman ki men sim bamman ngai ka ni ma ka tin jo play ka thu ka jing le jing kam no ki do ka sam ri ki men sim ki no sin cha ki hima jo ka jing dum baro ki ba ya ban wan ra ka jing kumar ba crown ki ni per thai ni duai ba blay ba dap ki jaka baro men sim ko ba dap ki jaka baro un trei la ka jong ka bo chu ban wan ra pat ka jing su ka ni ka jing un ngai la ki ni bor ka jing dum ki le try ki to ni duai ni wan hajan jame ko try mani ka jan me jong ni ka si ko pa mi sngo en ko try na ma ka tin ga im ga jame ni ban puli khindiat ban so thu khindiat ban nge a blay man nge rap ni ban na an priyari ki ka jing tip ka ban yo khindiat na ka long tang shi benta ne ar benta ko kan ran ne ko try le dangi ni tray shitom ni la ban nyari ka asha ba laisha bikin long ka jing ker khui ka jing im jini yar ingaru kum bo shi ka bible study na don kam ni ka jing rap umen sim ju bolong ka bo ju ka jing rap chonga pag ni ka jan mi turanga duai nam taki ni ka ri kham tam ka ki por bi ma ka jing pang ga kum kani na sngongu ma ka jing pang ma nga tips kam ablay ba kadon kanung ka jing hikai ka banon ra ka jing im jungi ka jing pang
Hai dan bun ki long ying long sem try lemang ni ke pang kinang ban jan shame. Dan bun ki long ying lang sem ke try ke bam jute ke duan juga jing mani juga jing euro juga jing kepat mana ke si menta try ke ni ke duan ke scam. Atip try bubun ke try ke bam junang ban shane ame ke try ke jingilam jo mentangi nang ban shane ban wa ni ke tin jo try ban sha ke jingilam jo try nang ki don ke jing hikai ke bakra ke don ke jing mentoi ke bangi yok ku ke rat able. Ada nginang ko try. Nginang ko try. Ban pechata. Ni ken mau ka po ji ka apostol ma melit nyok ko kan. Ki jing sha shi tom try. Ki jing sapret chini ba chla juki apostol ki sen ran jme try kam dei ke jing ho ke ke jing sha ban be. Ni ka dan ka jing mentoi pat iki wei ka perti ka gospel ka yo ban ya te try. Ngit kan long kum taro le magani ka jing pang ke ni ken du ke klam. Hoi na duai ro ko try na ka jing suk jingari ka be it ke jing ko try. Balingim don jing suk. Abang idon me ublei ke jing suk. Kadau kalau nama try memyo benta ke jing kum ki kun memyo benta ke jing teli kum ki kun ki jong. Don ki bor, don ki mensim juga jing bamman ke try, ke ba ki saudong ke try, bora ke jing kulmar ke ni ke stit ke ba jing ni dwai, ni te ki kum ki ne pro ke ketengal mu Jesus Christ. Pat ko pag ni ke jamek ipin bana ko tra mano ublei badap ki jaka baro. Melo ublei jungi. Pat ko ablei umensim ko. Nyai ti ki ti blade me try ke ka state ke be it ke jing ko kan but scam ma man kam don ke no ka bam la bre a blade men sim ko ni khot kar pa ya man jisu la kula ai ulong yarap ulong islo ni khot kar pa ni ke jing yarap me ko men sim ko ke ni ke benta ke ni e ka role ke benta je me try ke jing im jing ko ble shibo ko pa na ni tips kan men ke khu ke jing im jing ni ai ke buram ke jing ro shme a blade kerkhui lagi jong ka balang ko try pastor ki temen besan ko try kerkhu ma me able kirang ba balang ki long me ki kun sama ki hep ki barit ko try bu panang jong ka balang bar koi kerkhu me ko try ning kong de ka jing suk ka jing kemen bekin jable mari ko por ko sa try ai ki ti ble ki jame ko try ka buram ka jing rong ai shme ko pa ni dem ni duai ka kerteng ka jong Jesus Christ amen uble kerkhu pi in si kendo pat ko we ke tayo ko bless you